Kumshi banta ka jing rakhe umomer jing dap nem jong kaseng ka HYC Sportsel seng kami kala penlong daga jing penit lakai ke jadbol ka balatip kum ka first hanyo trap under 16 football league Hamadan Malki. Ya kane kalampung ilakai la plipat ba da vice president kaseng ubadan boklang karleng do men haka arpau tarik ayong arjar posau harangkat ka jing lang ke dekat ka darbal shnong Malki bat kiwe ki bala shakot ngubha. La penya ya kane ka program da chairman ka Sportsel usam la Frankie karumnut. Ki tim ki bala shimantah ketika sengi ki kantup ka PFR ka bala job da arko lanot ya ka albinos kalam jingshai ka job da henry ko lanot ya ka tur shaprang kanang ya kiu ka job da shiko lanot ya ka little kikas kalba ka little star academy berkamerinda kila khaj khamna la bne thepkol Pernah bala plip ba in the first new trip under 16 football league ba pnia da ka sportsel jong ka HYC CC shibenda ka jirakhi ya ka jingdap shiposnam jong ka kanhon ya ka bangin stangi celebration nado mentaski hadu ka khatnyo trek jong Julai arjar pusau manta nanyo man kenjat ya ka bol khnang ba pinyu I bat ban penprashi sundon ba ya ka ni ka football opening ceremony lapli hagni gaski kumlei shibun lapli pagba yakni football hagni ga step kabunta yele kai bha bor atli team ngikit bok yang nagleng jongi yapi bat albinos bat PFR kumlei shijar PFR Football Academy bat yaka albinos football club Maila kai hani kasni bat kid lightly kid team ke banbut ai kublei ga yaki bat gaba ai kublei ru yaki yakashnong yaka Malki Sports Club kabal aila jengi yakni madan nam penankam nam play tournament ngaslo ban kitbok lane ban ai ka mensi bi sports committee yaka ba kashim hakani ka age ka babiang ni ima ki players ki represent what yakiri jong partai kimi hakini hiki age 17 18 bat kum da tertar kublai shibun yepi kum ka sports committee ba philala ban shim yakini ki age bakin long ki future nagamta ka jai penre ujongi ngasgo kumen bat ngasgo sarong ba ka jai penre ujongi haki feel of sports ngim dunasyo lagalong ka football lagalong haki mixed martial lagalong haki cricket bat kumta terter kilas dangmi kat banang ya kiski kisngam kawai ngaku abanong ya ki family lane ki bahiyeng sam kat ki badon hang ne bat ki bay school bang ne kor jing pensawa ngide banang bat sultho kane kaya ka bangi imenta kam de show ki por manswa ngi menswa por le ka football ki kimi ki pa kyong melile ka football le yo rada me kedia manobal sumari me yeme pha ba meli school me mile football kani kaya ka bangi imenta kam de show to por baki kimi ki pa kin perkhat da kumei ye ki khon ko ki kimi ko ki pa jong ni ke juk menta ngakwa ban ong tang we tongin ai man sim ila ki khon ki ti ki jong ni wat nom penduk man sim lada pi iu khon jong pi udan dress ka football basketball and cricket mixed martial bar kum da terter ai man sim iki namar ngakwa ban itu ipi ngasosi ban pentep hakmat jong pi hang ne kaladon ka we ka jingjia ya ka ba ka we na ki yeng ka ba discourage yo khon ban shimta haga game man sport haga ba khado u khon habal wa concentrate lane u penle jimbut tang hi ka we ka kam kelat ya ka kam kilan met kayo no kata ke imlang ka salang ka bajersi ekniski bomenta bat ungop menda haga jingdi ka ba buat ya ka ba manga ma phi ngitip ba uwe utau cha jingdi lenyar yam thang kata ka yin namar utau khon jongki haka por ba ukwa ya ka ba la kentat bat ndau lasno haka basniu bahaban pelong tang kijing duai nam ta chong u tika ka bang akwa ban ong amdei bang encourage pi ba pinjit ka basniu hareng akwa ban ong ya pi ko ki samla jogini ki arli ki tim bat jong barokhot ki bay shim mendak ni tournament snoba jit ya ka ba kentat ya ka basniu
ngajuang namar ngarong ladai kupa jong laingut ki khon ngajuang khamtam ka cellphone ha ka cellphone dan ka babha dan ka bosni wat nam siam wat nam chu si ka bosni chu si ka babha ka bantai ka banlang konstruktif nakam ta ka puli puthi nabda ki kam lamni ka lawe ka jong phi